Ni nak kena sign FKJTP pada dua tahun Marwat Circle. Nilaiwan mengendu AEE diberi Assistant Executive Engineer iba Mukti pada in charge untuk distribution subdivision badan pernihan. Dia ini nak yang sign wan kendu iba ini pendep in pendek ikalai ini pendep kalai man la kasni nama kacing lep light hakani ka snong jungi khamtam ya ka area border area jungi kala along jen man la kasni kacing lep light ba hadu ba kibring jungi kila complain jungi ba kila pensyai kata kacing ka jungki ka ba man la kasni nomor beli kum khamtam ya kum ki badok bapli kim dan kata ka lat benthit ya kata ka inverter ban penme ka fan ne ka light pat kum churi ki khna school bapli ki bam ki ba don kam man krekot ki ba don exams bapli kim la ban krekot ha kim la ban kho hai kita ki examinations jungki te bat kum churu kim la ban let's say ngala banong ba kimla ban istri bhai ko kimla ban yo takala ban istri ta ka uniform jong kiru namar ka ching lip light mo te bat kumchuro jidon kiwi jing e kum tali ba kerdu ka gas mo bang yo ka gas ki brio papli ki haban shed ka electric heater lani ka induction mo te handai haka jing lip light kundan show kata kalat kalenti long kin shed kiwi ki mo daka light ne daka kita kin daka induction ne daka electric heater mo kin yo show ya kata kalat te nakalyang kaseng jungi long ni kentu ya ka sarkar bat kumjuru ya ka department ni bakan simkhya bha lor kania but kani kamde ka sien ka ba ningkong ne ka badang shen kabala ja kum kanika jingja kane la ja ki purpose nem ki let's say nala badong ki purpose nem shan clear te yaka te ki post like ki bam long show ki bala let's say ki bala jandu kita ki post like tu ki ban repair nos di ban ambu no da ka thmai khnang ki brio jungi ki nung shem kan ngon jinjar but sekueru namar ba kaniga nakwa ban kran sekueru ba ka sarkar ka jungi long ka kran hoy ka kran ye kata ka $1 billion economy mo kum ka manhani ka ong ba ka Meghalaya ka state of Meghalaya jungi kan kadika kanong shispa $100 billion economy. Handai tang ini barit bariaru kimla ban fix kimla ban kita di basic needs jongki brio kata di jingdon kam jongki pai ta barit ya jingdon kam jong pai ba kimla ban penbiang. You know, it's such a disgrace ya ka government but kumjuru ya ka department barko.